COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small analyte gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Ka jingim nong kendong ka baim da ka rep karyang bat ka baim da ka jingim ka batip la ka rukom ka tenrai la banong bakadon sya kisnong ki bakham kendong ka bangila ru banyu i ya ka keren ka khana da ka ktin la jong ka riam ka bej ka riti ka dustur bat shibun ki wipan ki bala dang le hadu ki ne kisngi ki ba menta om la pat ban len ha kisnong ki badon sya ki sorru kidang don hi ki baju penne ya kene ka rukom ka bal hikai na ulong shwa uman shwa Menta kasngi ngiyo ban sakhi ya ka rep penthor ha ka snong shakhoi kuna hari bhoi district ha ka ba lala ban sakhi ya ka jingrap ban khre thung yau kuba ha penthor kuba jong ba kol maring bat ikong thi nong shili ha ka ba hadu kumba henru phongut kilaya poi ha ka ne ka penthor ki ba kenthup ya ki samla kenthai bat chenrang ki rangba ki longkmi bat ki temen kisan ha ka ne kasngi lala ru ban sakhi bagi rangba ki belayalam ban trei ha ka ne ka penthor kuba kila tem da kaksing kadha rengkat karwai ka phawar ha kane kasngi lai don lang uba liandar nong shili uba de upator ulongsan kakur nong shili jong karaj nong lengdo uba kleopas 3 nong rum bat kiwei ha bayo ban yakren bat ki katto katne ki riu temen bat ki rangba kila penpau ba watla kane ka juk thamai ki ba menta ki ba bun ki nong trei penthor kila penon kam da ki kor ki bor ka juk thamai hendrei ha kane ka singi ki ba menta lale da kane ka rukom trei penthor ka bala jule da uman barim ka ban long ka jing pen kan mau ya kine ki long din mandin bakin tip ya ka rukom trei rukom khata jong ki long shwa man shwa ka jing trei penthor chui ka dei ka bahikai nadu ubarim baja ka bahap hapo ka raj nolando ka wei na ki khar nong lando ka badai ka raj nong bahap ka ilaka sership nong po hapo riboi district ngi ka dei nasionong skoi kuna ngidon ka ne ka pathar hapo umdam bat kani ka rekom rep chung i ka dei ka ba chok sing pathar ong haba chok sing pathar e unong tem sing kinong power bat kan thai bat chenrang bat haga jo ka por longkum ka jinya bam khana sobha bat ka jin ya ik namar ba bat kan thai chenrang ngi chok sing ngi power ngi rep ngi reng plus haga jo ka por ngi adi kyat ngi bam do ngi bam ja te kawai ka kane ka ba practice men bari man baja manta ada ki post nem lai post nem manta umdan shu ubanang ban shok sing umdan shu ubanang ban power umdan shu ubanang wat ban pan apru ya kane ka krut langkha la ne ka krut penthor ka krut langkha ka dei ka ba lai mok hiu lai mok hiu te ka ju hi ka power bat ka kane ka pu penthor pa de ka dei tang chi mok hiu te manta ha kane ka por hajaka bangin rep prapungut ladangi shok sing bat power da kani garukom ka proses kamut ngi la kumba sapungut ngi ladep ya kani ka pathar te kadai ka ba bes ba bat ka bas on ba ong yu karo bhoi ba khai kani te mar elot te khendet ngakwa ban pancaya phi ba ngakarpat khna samla bala dalong ka bala ba kum kani ka por ngide ban hikai ban but ya kane ka dustur kariti karukom kebayalam ubarim ubaja uko upamen kibimen menchua te kani karukom rep ma bapi menta lukai kipara kilok kicor kini ki pathar kat kani ke bahe tang ruphongot tang sipang ladap handai lada ngiatrei iwei kumbaya pu kiwei ngin om dap lanalno kadai ka ba itanat bat ke ba chongkun bat ni ai khubleru ya kimen barim ki bayalam ya kade korkom hadu mentakis ni kani kade ke dustur kerti cui bat ke dustur kerti ke ba mardai babu kibru kade ke dustur kerti ke babu ublai na do ndain thai te habale ke dur khom rep pan subha ga ke no rep pan lai ga rep
ka jing rep ka bala itang si phongut si sngi laner hut si sngi dakani ko kom tang san ngut tang ru lala te kani ka kam rep man sngi la da rep igani dagi spangot handai hagani ko kom mentatang lai pos hut lala te kani ka degi stur ko riti ka baja oh ndai khalai te menta na kaliang chui kum kirang ba nak rai nol do kum bangau liandar WR kini ki lidar ngi kwa ba kani sur gati bengin penim kawai ben pen klanya garap karyang kawai ben penim yak sur gati namar ba kacai benru ke ba klem sur gati kemud kacai benru ke bajap te I merkwa ba sur gati ci kan jap namar adap sur gati kacai benru ke lajap te kani nginang pateng mentah te kajing kwa chung I la da yo iklat nanti ka support lah ni ka jirap nakanok hono ka channel ni kwa menyerap kini ki kena semla kini ki kena menta bikin tiang ini ke kam satang kat tu kan ngut ki kena semla ki bahapok kerta chung ki ba tip ki kini ke kam hendrai labun ki beladu te ko makan serong menta hapok kerta chung satang menga dengan nang kwa ba kini ke kam kan ngroi kan yar namar ba ni peni mudustur geriti hakajuk ko mengi peni mudur geriti ngi pen yar ngi pen fanya garap karyang ngi pen la